Shubor nakaslem jong unongsan hima. Domestic workers, long live. Long live. Domestic workers, long live. Domestic workers, long live. Long live. Haka arpulai tarik uleber arhajar arpuar. Kabadai kasngi ban rakhe ka national demand day. Kaseng kinong tre belasngi ne kinong tre jingbreu. Kilami madan rengkat ki plakat ban pensngau yakimat jingdawa na ka sorkar jella. Kabanding kong baka sorkar kan thauno dakaan ka baskem ban ai ka jingadaya ka kamjongki. Bat baka sorkar kan itu no yaki haka tenat leba jong ka jella. Kila ongru balada ka sorkar kan thauno daka welfare board ban itu bat penrung kerteng yaki kane kan pensok yaki habaletre sha yingki breu. Bat baki traying ru ken khamsha nya bha namar bala itu daka sorkar. Bat leng bakan ne kila kerpat ru ya ka sorkar bakan ai ka jing penti kena bakin yo ya ka bai bam temen. Nakaleng jongki kila ong bakin salet banbu daka jing tho ha umentri rang ba ka jella ban pensngau yaki ni ki jing e. Tiếp người ta kasi cái cái kasi cái tàu này khi cái national demand đi thì họ cái chỗ có cái sen cái trong pinong tray dulu người ta kasi rengkat lang buat cái union trong cái domestic workers wilayah ni lang ban bu kita kibat jendawa ni ka sarkar mo na ba ko papitip pada du balasen ni cái sen na du usnem arajar lai kat hadu minta nila koi house nem arajar arpoa Kejindawa tiyak malang Islam ka sorkar kekalian na kowe ka pos kowe ka lawan kowe ka sorkar ka oy kita kita lawan ka sorkar ka oy Islam kita iyo iba kamran ka dulu ka sorkar ka ba berkat ka bayadai bad ka jing ka jong udok usuk ba inna ka belas ni te ngimde kran hi hawa ka bayadai tamat kinong tri yang menta baro iyo iba kinong belahi kita inna ka belas ni ki syam jenja ki kedu sisa hadu kata-kata namar ba kajing jenja ka jong kam kajing podor ka jong tre ka jong ki kajing kiudor ka jong kamar bam pat kalau ka ai ka baslusi ba ngal ong bale si ba na preg ni kinong ispat dong badan ka bo no dan shu igai ni ban kran halor ka issue kamat ka jong kinong bela halor ka issue kamat ka jong kiudor ka kajing kiudor kamar bam kamar bi kajingan kita na di high school hakikat kita tadi kita ang selatan kita ya dan masih kita berlatih suku ya kajing ya kajong di nakalian kasal ko anya le kat la kat yai nakapor sa kapor bangin mo kita kimajing dawa ka sorkar lesi ngalabat penmau ba hatisnem giba shua ba chief minister jungi unwan ko menteri rang ba akan ke jella ulalong teng MP mo na nakamta kalung sabha hakit kapor kini ki delegation gi jongi kila lek bani kendu ya un ko Delhi bat ngila yo ke circular na do aku tu kapor ba un sa punpet ya ka bayadai bat kadi ka hok ban wanra ka takaan ka ban ai ji dai ki pri ka trayim bri te hadin kata yo i ba kamrani ai kata ka jinki ni kata ka jing ya kran ni kata ka sur ka ban ni ka suntur ka jong utan ba dong ba min kran fisha halal ka hok ka jong kata ki nong trayim te hadin kata pa dengi i ba ka ulawan ka jella ji kum menteri rang ba kaladan bezikirman ka kapor khandiat namar ba ngi smuthu shai ba ubru bangilaya kendu markmat panekran ubru balatip spangi di issue lesi ondaw lawan kapor ka jella lesi un pek thamba ka be dei ba ka issue jong ki de ki longkumi ki ba em ka ba shublai la shin ki lesi ulla ban pek thamba mo wage card ka bagina perni how to usnem ara jar khatra ka longba shikanta na ka benta ka kam ka ba kidi ki long train ken lek trai kan long ara jar ka shibna mo kan gudu ka kam ra ka kam shed ne kam clean ne kam sajai ne kan long ara jar benta na ka benta ki long trai ki ban sa ba ki trai kan long san hajar shibnai te kita kiri ki jor dunia ki bang shibu ma te lesi ki kam ki ba la ka benta ki ba trai ka por shiswi hi ki trai ki balik step kan no damir hatu kan long 3000 pinta shibnai ke kan thok ya ka kam ka bari tenggal ri ki kum no mo ka kan long 3000 pinta shibnai ke katu ka wage card ka bang ipni ada ko usnam 8000 khatra ka de ka uniform rate mo ka uniform wage ka balong ye baro ni snow ba kat kinang ya kisnam bat kat ba kali ka juk kala mo ka jik yudo di barbang kala long
hari kata-kata kecing miram ndai tang kimar bam na dong sedong ngo kimar kata ki mengisngo bakatu kador ka bangilabu hau arajar katka kanumla asu ban persane kalong yin ka jombi dong trayer namar paminta ka bayin kalakyo kabam kilakyo ngimla matpi lenti bak kata kador tray ka bal sila rakitray 1000 tangka shibnai kin benta shay kin benta ka bayin ni kin benta ka bay school kun ni kin benta ka bay bam ni ka bay jhur ni ka bay khaw ni ma te teng wat apadang kajing pang kajing shitam ki kutlat ki kundan wa watang ban subare la deru na kata kata kajing im kajing kini ginung belahi bonsin ki ong ba ki im dak pada pram bat kiak ka pada pram ban ni kwa ban rak kun khong ni ka tian no ban ong ba ngin kwa su ban ong bai ki bedok ki basuk ki im dak bela ban ong ki ba ki im dak pada pram bat ki bat kiak ka pada pram kade ka kamram ka jong ka sorta ni ngiri ki kun ki hajar kade ka jilla ka ba ni don ki jong ki dong mi khwan ni don la ka sorta kade ban wa ki kala kalti kumnu ban penni kita ki scheme lani kita ki an ki ban ai ka jingeda ya ki dong song ki jong ki Kanungan la register ki domestic work. dan kumba 2000 sanspa ki domestic worker ki bela register bani haka union ban haka ni seng ni movement du kumju te kani ka registration kadang ya itu shakmat ban ni iba ka jingkiu jong ka registration ka kiu bha ki ki snam badan kani ka pandemic ka khlam ma ki kiu bha namar ba ki bon ki ban register ina di namar ki ba bon hi ki akan du ji ka be dei ka jingdu kam ajing shabe kam no kitrai ki ong mangin adon hiyeng ban lockdown phim don kam su ban wan trai ma ki dan pada ki ong ba ni bila do bulang ni khami ol chong pan su la ni bila shabe kam ti ngin yo su bakam ka patinawan trai ki tin sange alo ki ke badlu apa ju ka po dei lan ba ki long happy ki por ba kadang jul ba kadang ba kadang dan kali ka pandemic ni ai ro pila jingerap kat bala ma shaki members ki brio ba ki dok ki jinjar ba pia ba ki kadang kala jingerap ki wan kan kan so ki kalong kum ni namar ba la dan ni ap dia ka sorta ba kan trai kam ya ka anya ta bata ki brio ba trai ke shibun ngat na preng gini ginong ni ikmat ki bala jiwan pa ni shibta ki program ki jagi ki pen i kata kata ka jin kershan ka jong ki ba ni kershan ki brio ba trai brio ni kran ba ka sorka te kumba ki tip hiru ba ka sorkar India ki snam ki ba kamen chua kala persang man ra kata ka policy na ka benta ki brio ba trai brio ni ong bangin kwa ka policy lagian ki policy wanra ba ki an ki baskem proper legislation ka ban ai shisha kata ka jingira na ka benta ki brio ba trai brio hi lesi ha ka ngala ban percaya kan dia ha ka memorandum ka bangi la de ha house name 1000 khakra ba ka ba mira pikre yang minta shising ba pertama sorkar kibat jimdawa kilong bedda kinwanra beda kata legislation lagi kata an ka baklan ka ban ajing ya da ba ka sorkar ese kam desu kan ban ong ko ka juang man ka por ba ka sorkar kam dan pisa ban constitute lagi ban shna kata ban ke ban ajing ya da ki kilong kuli ka bela ngai haba ka sorkar ka por ka dei ban tip ban wa tidak ti kumnu ban puli kata pisa te namar bala ka sorkar kan wanda ahira kata legislation ka papiang ka pagod ka jing songsngan bat ka jing yada kan wanya baro hi desi da ka jing wanda kata ka proper legislation ngila abandan ka compulsory registration na kabanta kinong bala ka compulsory registration na kabanta ki try ki ba ai kam ki try ru kisnai haba kiyo ki nong try ki ba la dep register ki bala izu ka sorkar ki ba biang mo na si ki ta ki jing ko ki ban na ai ki dei ki ban na ai ki song shanu ki ban na kisnong ayu te bat kum ju hiru na try ki nong bala kin jin dala shingan shibon ba kin te ba hayin jom no ngan try kat no ka jing siu ngan yo kai ka tam ka banga ngadai ngan try no lada ja banga ur na ha ngamin saw ka jing bala ka sorkar ka don ka welfare board ka bakalashna na ka benta ka jongi hangta la singala bani yo itila jingra bang sumare la de ha ka jinglong tamen ka jonga la ngamla shu ban bala ka sorkar kalashna ka welfare board ban pek ba ngangan yo ka bai bam kumet ngamla shu ban bala mo tilaga ki don kun ki jongi ki ba lese ki ba kham smart ki ba khamon chakma ka jing kuli kan dan kata ka jing kerman bala da ka welfare board ka baklan ka dan kan dan ka jing kerman ba ki kun ki nong bala kila banong ki doktor kila banong ki IAS officer kila banong chakman ndai banong ba kan syukur la kata ka generation ka ba ong ba kun nong bala kin kala nong bala kun doktor kin nong doktor ndai niyo i ba ki dan buan na ki kun ki nong bala ki jing ki badon ni kata ka sapat badon ni kata ka jing nang sa
kababiang mo tiga pro kajing puli hakapuli kaputi rai shulong no kajing dolat kajing putlat kajing kalong ba kim yo eta kajing persyang kababiang namar jong kajing membiang kam kajing puli kita bat kajing po dor palat kajing siang dor baju kajing kan le ai employ halor kadi tinggi pun kre adu ya ka memorandum sa sisian bangit pun mau yo chief minister jong ya ki kular ki ba ulakran bo pet halor kini ki mat ke bedai kilong bela ti nila persang bangin ya buat kata ka bangin ya yo kata appointment ban song ban ketu ban kran ban ya pli jumut hai kadi ka kam ban utan rai hadu mentang pat yo ya kata ka appointment ka office ti nila haban ni ya di si na ba ka juba ka bangin yo kalau ba na ba ka jingbum kam jong ban ka session ka balada pat ka jingbum dar ka jong menteri rang ba ka jela Dengi di bala da menteri rang ba join kata office ko paglaw kata aku sauterik kata lasai unpet don ai kata kasgi bangin yo banekran khamba halor kani kamat bat ba hakaju kapor ba inyo snow ya kata jubab na kalian ka jong urale na kalian ka sorkar ba kadan ayu ban ong halor kamat ka jingdawa ka jong kinong triin ka ba kamdei ka jingdawa ka badang menta shibet lani ka jingeki ka badang menta kasgi kani kalde ka mat jingdawa ka plabun bon tali kisnam bat ka jingeki ka plapuni surak ki na bon tali kisnam ka bedai bat ka issue jong kideki longkuni ki ba em ka ba shublai la shin kideu lesi ulla ban ka khamba mo Henry what hadin gajing kedu gajangi hak office terekam gajang chief minister hak arpundil tarik April 2000 khapraru hadu mentang yang pat yoi te na kalian ka union ngilai permi ka wage card gajang lajang tang bangin kumbangin chuan ra kata gajing long uniform moi kata gajing siu ya kadi kador train na kabenta jongki nong belayeng te kuma creative hi ba kinong belayeng hi majority mo babun hi dide kilong kumi kireu kun thai kiba usahi kiba penhe pensan hi ki kun lada kadai hasor ni lada kadai hanong pendong ni ngiu i ba kajing e ka bakrang hi kalong ka ba dai bat kajing podor jong kajing siu ya kador na ka benta ka kam ka ki kitrai ka kajing sham jing e ka jong ki kalong hadu kata khamtam gini kiba em hasor ma bapli kabayeng wai kadai kayeng ka param ya ka bale se menta kim yo asu ban shong wai yeng ba hapo san